Kani ka khana ka dej phang ka wei ka khana ka bakarteng ka penhun. Ka penhun ka donru yala ujong ukpa uba ka etam ha ka perthei. Nadu ba kadang rit ke jumuddur halamarwe banda kalahe lasan kanla banirap banikit lem ya ka khya ka shan jong ukpa jongka. Kumta ka juyai minot halagi jing pulie makan yo I uso ka jing job shisen kasngi makan long kum umaulan nai na ka benta ukpa jongka. Bat bun sin warla bun ki jing e ki ding pingkyang ki jing jenjar babun ki wan ha ka jing em jongka. Handrai kam chupe bantua yu ublei ba unia rabat kursyan yaka ha ka jing em jongka ka paman la kasngi. Kumta ka jing em jongka ka yat pet yat renti warla hapneng ka jing duk jing kardo kabaka ya kandu halun ter lenti jong ka jing em jongka. Warla bun sin bakas ngau yala dia bakam kwa shu bakan bateng ye ki jing pule jongka namarling ba ki jing duk jing kardo kabaka syam haki papun ki liang haka jing em jongka. Handrai ha baka kan mau ye ki kentin spai jong ukpa jongka baka don kam ya ka man pendep iki jing pule jongka warla dalong sa kumnuru kumta kam kwa man pendas ngusi yu warla kamat shibun ki jing e ki jing kuslai haka jing em jongka baman la kasngi. Handrai ki judua yu ublei ba uniara bat gerkhu ya ka bat iyala ukpa jongka. Warla ka jing em jongka kam dei ka basuk handrai ka juyale banya sha ya kita baro kayat pet kam jukon randin. Watla ki bubun ki jing sha nyobany sha kran po namar ka jing duk jongka. Bun sin ka sngu yala dia bakam long e eshu hakane ka perthei hadu baka jing mut jong perkhat jong karu kam ju sange yala ki jing syam lanat bat bakam sngu hi hap kadan e ru bat laki wei pat ki parakhana. Kumta ka jing em jongka ka yat na ka wei ko por sha ka wei pan te ka wei ka sngi ukpa jongka ula shitom jur bat ka penhun ru kala ting sha bapalan yo kan du no yala ujong ukpa baka e thep men sim hadu ka tata. Handrai wei ba syam la tho yaka bakan yo imsuk im kaman ha ka perthai sendet kala du no ya u shijunam. Kumta ka yam pai do not hadu bakam tipshu shai kan lait nang ni shakmat namar bakadang khanna bat kamla shai gen ban pen kadang yela ka kapo. Kumta suki anda hadian bokpa jongka ulak klat no ka jing mut jong perkhat jong karu ka yai telun na ka wei kapor sha ka wei pan. Hadu bagita ki jing kuslai ki bawan haka man la kapor kilakani no wadi ka kwait ka khya haka met jongka. Bat man la kapor haba ka shitom jur ka juyo I yalo ukpa ba uwan ban wan pet yaka bat ba uju ay man sim yaka bakam day ban kuslai than ye ki e baro kabaka ye kandu haka jing im jongka. Handrai kanyang skam halaki jong ki kajan warla ka long tang ka khana handrai ai baka man sim jongka kan long kum ka man sim rangba. Bat bun sin ka juyo kran bat la ukpa haki jing pos new jongka warla kamla banya kandu shu haka perthai handrai kasngo kuman pat bahaman ki jing e baka syam haka jing long khana jongka ukpa ujusan ran mit la bat sngi. Warla ka penhun bapli kam tip ba ukpa jongka uyai don rangkat bat ka man la kapor haka jing em jongka handrai ka juyo kran bat u tang haki jing pos new ki sngi ki por ki yan ka penhun ru kala samla bat ka long ru ka bab habriu hadu kata hadu baki parash nang bat ki paramajan kila ya bit lut yaka bat ka long ru ka badon akor don buram hadu kata te haka wei ka sngi kat ba kadang lech sum haka wei ka wa bat kat ba kadang rawai bat kun ut sngu tanat ba halaki jing sngu tanat jongka wei u khana samla ubade yat nang ta ulayo sngu bat snga ba ya kastur jongka namar ka long ka bas sngu tanat ba hadu kata kumta ulawan petu yaka ulakan dit hadu kata haba uyo I yaka jing phabri ulum pun jongka kumta ula sho jing iet yaka halamarwe uda muduru balano unyo kalat pankuran yaka bat kat ba udang petu bat ka mudur artan kapan hun kalawan na din jong u bat kali artat ya u ba upet ya no handrai ulakan dit threat namar kansan u claim yo issue yaka bat ba kalawan panban na shidin jong u handrai haka jing shisha
day baka jakan san, Henry day ba ula mudur tan yaka, na katakadaw uklem yo isu yaka, baka lawan na siya din. Kumta ula juba batong, ngaklem pej ru Henry nga syuyang kai hang ni, bat syong pengat artan. Te kapanhun ru, kalalej no la kalenti, Henry usampat ula syurum muin marwe halade, yala kajing le bi lade. Kumta ulalej paino shalayeng, anda kumbala syaipan, ulalej biang hakataka ju kejaka, udah temu banyo bania kendu biang yaka, Henry da kongpong, umla syu bania kendu yaka, warlaman kasngi ujulej, syakataka jaka, Henry uklem yo isu yaka, kumta usam usyusa, tang hakalengo, yak kabalajia, ya Henry kajing shisha, kabashalandat kaneka kana, kapanhun kamdesyu kapriyo kumpa usam uyo yaka hakatakas Henry hakajing shisha kapanhun kaladap klat na kapertai, nadu kapor bu ukpa jongka ula klat kumbalais nem Henry kapanhun kajupan pau haki priyo kabakas nguternat barkas ngujan yaki, haki por kabakapor jongka, kadai ban penpau hakmat ki priyo kumpa kapanpau ha usam hakatakas Teka neka kana kalapoi siya kabakot. Kublay shibun kublay ya pi baro. Kiparlok nong ngap ya ka neka channel. But nang yay beteng ya ka jing kersyan ka jong pi. Da ka ba press ya ubel. Baon sawa da ka jing iet ya ka neka channel. Kublay shibun. Kublay siya jarngu ya pi. To ublay unang kerku. Hagi kam ki jam jong pi baro. Kublay.